Ïa syriem ma bad ka pri jong u ksew. Peit, mo. Ngai te wat la u ïa syriem bad ka pri ksew ruh ngan bam beit. Mo. Balei phi kynjing ba nga ong ba u ïa syriem bad ka pri ksew ne kumno? Phi kynjing ong ka dei ne nong? Kynjing re. Kynjing re. Paralok, te ngi pdiang sngewbha biang ïa phi sa shisien sha kane ka channel ka jong ngi. Te mynta ka sngi ngin pyni ïa phi ha kaba ngi ïa shet lane ngi ïa pynlong jhur da ka ja. Mo. Nga lah ban ong ka dei ruh ka jingshet tynrai jong ngi shane. Balei nga ong ba ka long ka jingshet tynrai jong ngi shane, namar ba naduh nongrit dei ki mei ki pa tymmen jong ngi, i mei i pa jong ngi kiba la hikai ïa kane ka rukom shet keiñ mo. Da ka ja ngi ïa shet. Ngan ong kumno, long da ka ja kaba la tam bam kaba dang don hapoh khiew mo. Te ngi ïa khleh, ngi ïa ai mluh, ngi ai ktung, ngi ai piat, ngi ai jingber. Te ngi ïa shet, ngi ïa pynlong jhur ha kata ka rukom keiñ. Mo, te ngin sa pyni ïa phi, mo, ngim tip la phi phi la ju ïohi ne, bad la phi la ju shet ne em, kumba shet ma ngi, la phi la ju ïoh mat teng ne em. Kum une u jait jhur uba ngi shet da ka ja, da u sohkhaw ja, nga lah ban ong, mo. Te kumta paralok, ïaineh haduh kaba kut jong kane ka video ka jong ngi khnang ba phin ïohi kumno ngi ïa shet bad kumno ngi ïa pynlong jhur da ka ja. Ngi ïa shet jhur te ngi ïa shet ïa kane ka ja, ka dei ka ja kaba la ïeh, ngi khleh ïa ka, nangta ngi khleh, ngi long ngi ai mluh, ngi ai ktung, long ngi shet ïa ka kum ha ka rukom kaba shet jhur te. Ïa kata. Te nga lah ban ong ngi pynlong jhur keiñ da katu ka ja. Mo, ha jingshisha ka long ka ja, ka long ka ja tang ba long ngi ai une ïong, ngi ai ka umlung, ngi ai mluh, ngi ai piat, ngi ai ktung. Te ngi la pynlong jhur keiñ ïa katu ka ja. Te hadien ba ngi la dep shet kumta, ka la long kum u jhur keiñ. Mo, ka la long kum u jhur, u jhur uba bang bad uba sma iwbih eh haduh katta katta. To ha kaba nyngkong ngan hap ban shna shuwa ïa u mawbyrsiew mo. Hangne ngan shna ïa u mawbyrsiew. Ngan tih ar tylli ka thliew. Wei. Sa hangne. Tih mo. Tu keiñ long mawbyrsiew. Ne. Tang ban shat. I hini de chu khuslai ri, kumtu por ba er u skerchur uba chichet de. E duh ung cha tangam de khleh plak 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 khleh ung cha. Tleng u khiew, ai um, ai bluh, ai ktung, ai somarit, ai sying, ai umlung de, pynmur ung ding, pynmur ung theh de. Pynthnam pyrop de. Tai la ju i u chur step ba chi ju bam ha chwa ba lei muj rep i. Te uni u chur hi der dung ta, dei u chur ruh uba nga te chait sngewbang ïa ba bam mo. U long ruh kum u tyre spare, une u chur sohcha jong i, namar ba hangpor ba e skerchur re mo, te donkam ruh ba chi khuslai. E chin ung cha tangam ba tam nang nimit, ba tam bam nang nimit de. Khleh plak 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 te ïoh chet, tai bluh ai ktung khein ong nangne. Tai la ju i u chur, u chur lei muj rep i, u chur lei rep i. Der dung ta une u chur mo, der duh ba long tyre spare u, te hangpor ba long tyre spare u ruh, hapor ba e chur ruh, poi kynmaw hi, poi kwah hi chet ba une u chur. Kop se chi e so u so pynter tyrkhul lei de. La kop hi khlop, la smaw buit hi khlui, la hun hi chrut hapor ba bam une u chur sohcha jong i ki khamtam i ki bhoi nongtluh hani. Te paralok, ha une u slakait ngi la pynkhreh hangne, phi i kine ka mluh, une u chyrmit shynrai, une u neiong, kane dei ka ktung dung mo, nangta une u sohmynken, une pat u sohpying tyrkhu mo, ha ka ktien jong ngi khot u sohpying tyrkhu. Nga sngew ki don kiba khot u sohtang kalor ïa une, u sohtang kalor. Nangta une hangne u piat mo. Te kane hangne pat ka dei ka Umlung Rynchong. Te kitu ki nongdei khana ki i ba kani Umlung Rynchong dei ba la dep chet ki, dep ba la dep buh ki shi snem tam la dep buh ki ngi. Hadien ba la dep chet ki ta se sa long jong ngew ngew kumni. Te tip dei ma dei ruh ba kumta la batai kumta. Thied beit, pyndonkam beit, chet beit, lir kat. Te ba jong ba jong tu mo. Tang ba bang, ba bang, tang ba la biang beit to, lir. Te to. Ka long tang kumta, ha kawei dei bad kine ki jingber jingtah nga lah ban ong mo. Kine ki dei ki jingber jingtah hi kein mo. Ki jingber jingtah tynrai jong ngi shane nga lah ban ong mo. Ki jingber jingtah Bhoi ki jong ngi shane nga lah ban ong. To. Kane pat ka ja, te mynta ngin, hashwa ba ngin ïa shet ngi hap ban ïa khleh kein mo. Kane ka dei ka ja kaba dep i mo. To ngin ïa khleh ka. Ngin ïa khleh ka haduh ba kan da mih sa khaw ja mo. Haduh ba kan da pra kein nga lah ban ong. To khleh khleh kong duh khleh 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 khleh. To. Ba dep khleh. Ngin thep ïa ka ha u ni u khiew ba ngi ïa mut ban shet mo. Hadien ba ngi la dep thep ïa ka ja hapoh jong une u khiew, te mynta ngin sa ber noh ïa kine ki jingtah ki jingber kein kiba kynthup naduh une u ïong, u ktung dung, tu une u ïong, to une u ïong. Nangta u ktung dung, to, to kumduh, to, nangta, to, ai, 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 sumken, to, ha, sumken. Nangta une u dei u sop interkhu mo. U sop tang kalor uba ngi la that pynterkhong nga lah ban ong. Sop tang kalor uba ngi la that pynterkhong u piat. Piat nangta kamlu, kamlu nangta u shet rai. Shet rai mo. Te ngi ai syndon ïa kane ka umlung ruh ba kan long. Ïa ka umlung pat te lah ban ai shibit ruh biang hi, ai naduh mynta ruh biang hi. Ngi ba ngi kham thait lait na ka bun kam ngi ai syndon mynta, ai umlung. Ha? Lut mo. Ai umlung nangta. Nangta. Jor trai katu la bun. Ya. Lira. To ai um. To ngin ai um. Theh um. Theh, theh um, theh, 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 theh. Oh, la biang trai. Namar ka ja ka dei kaba la ih lypa. Te kaba donkam mynta tang ba ngin pynih ïa kine ki jingber jingtah hi kein. U ktung. U ktung khamtam mo. Kiwei kiwei te long hi ruh ban bam im. U piat ei te. Ki sumken ei te long hi ban bam im. Te khamtam u ktung kein u hap ban pynih ïa u ktung kein mo. Te ka long. Te paralok hadien ba ngi la dep te. Te hadien ba ngi la buh ha ka ding. Mynta ka long tang ba ngin ap haduh ba un da ih kein. Hadien ba u la ih ngin sa ïa bam mo paralok. Te ïa shah bad ngi shiphang. Ngin ap haduh ba un da ih mo. Te ngin pynmeh bha ïa ka ding kein kong duh mo. Meh bha ïa ka ding. Nang ba un ih kloi noh mo. Ito. Kong duh. Thnam kong duh. Thnam. Thnam. Plit, plit. Oh, mynta u la thnam. Mar syn plit ïa katu ka jingtap em paralok u la nga ïohsngew bha ïa ka jingsma u bih ne. Ka jingsma u bih jong une u jhur. Khamtam ka jingsma u bih ka mih na katu ka umlung kein kaba ngi ai mynne mo. Une. Mynta la long kumne. Mo. Ka, haduh. To ngan shu. Ani, ka jingsma u bang. Te artat ba la thngan la kwah bam hi ruh. Ngan shu na. Te paralok hadien ba u la dep ih u long kumne ngan pyni phi mo. Te u ïa syriem bha bad ka pri ksew mo. U ïa syriem bha bad ka pri jong u ksew peit mo. Te. Ya. Te to ngin ïa bam noh mo. Ngai te wat la u ïa syriem bad ka pri ksew ruh ngan bam beit mo. Phi pat phi siew kumno, bang ne kumno? Ha? Bang ma. Bang. Bang. Balei phi kynjing ba nga ong ba u ïasyriem bad ka priksew ne kumno? Phi kynjing ong ka dei ne dong? Kynjing re. Kynjing re. Mynshuwa phi nga i phi kynjing bit ba. Mynta phi la bit ïa nga tharai. Bang ma. Bang. Bang ne kumno? Bang. Ha? Bang. Mlei to, tang ba u long u jhur tyngi tyngi ne bam beit, tang ba kdang ka kpoh mlei lei. Mo. Ha? Tang ba kdang ka kpoh, tang ba la im ha ka pyrthei. Tang ba la ïa kdang ka kpoh, tang ba la ïa im ha ka pyrthei. Ïa bam beit. La u long kumno kumno ruh, mo. Phi ong kumno? Yang. Te paralok, lada kane ka rukom shit ka dang long thymmai phi, lada phi kwah ban ïa pyrshang mo. Te na bynta jong phi ki bym don ïa une u ktung dung, ki bym lah ban ïoh ïa une u ktung dung, phi lah ban thied ïa u ktung tap, te nga ngeit ïa une ïong phi lah ban ïoh ïa u shynrai, ïa u piat, ïa ki ba ngi la pyni ïa phi, ïa kito nga ngeit phi lah ban ïoh, te mo te lada phi kwah ban mad, lada phi kwah ban pyrshang, phi lah ban pyrshang kumba ngi la ïa pyni ïa phi naduh ba ngi la sdang ban shet. Mo te paralok, kumne ngin ïa pynkut noh ïa kane ka video ka jong ngi. Te lada phi sngewtynnat, phi lah ban like, ban share, nangta ban subscribe. Te ngin sa ïakynduh pat bad phi sa kawei pat ka video. Bye bye.